Sing as sweet of a lullaby. The stars seem a little bit faded, the clouds just a little more gray, and it feels like things won't ever be the same. Heaven got another angel tonight. You left this world behind. Heaven got a little better today. It took you away from me. I'm missing you tonight. I'll see you again sometime. For now I'll close my eyes and dream of heaven tonight. Halor kini kejinja ke bangilamat hakini ki arsnem kejingwan len shop jongka klam covid khat khandai hakari hakaperthai bat hakani kejala kejongiru kaba ngi hakabankong le se ngi lapan khare ndrengi khensingan ru hakajuk kopor bat habakalawan ngi kwa bantep napi kum ki menteri sarkar ayo ke sarkar kalale hakani habang yoi bakalapan lut bun klur ke sarkar ke barit tangkum ke jala Meghalaya habang nujor bak kiwei pat ngi kumpa kadon ke jinga per ha ke jing penlut ha pedeng ke sor ki gini ke jala ki basabar ki bahe kim da penlut bun klur kum balong mangi hangni to ngatrai kan jubab sama to ngatrai ka challenges ka bakrau tam ya ka sarkar arhejar kharpra sarkar mdi arhejar kharpra haduk menta ban ngatrai ya ki sarkar ki we ro ha ki jela ke per bar ka perthai bro koi ka de ka thamamba ka ba ngipaju sem koi ha ka be de bat ku covid-19 tengi hapo ke jela megala ha ka basdang jong tu arjar arpo na du benai baar benai balai ngim perkhat bangat trai lakum nuk menuru unum yo rung tu kujang jingpang te ki don ki restriction ki don ru ki kenja regulation ki bangi le kadang ban pentikna ba uniu kujang jingpang numru ten re don mano bala ban pasanga ekata don sipai don suloi bengila beleng no haka pakudu ke jia te haka tu ke jia haka fast phase ni baro ia ke jinglut ia ke jing sep wat ia ke budget provision ke bengidon ngi man si haban the angde naman ngi sku thu ka benengkong swa kalong ka jiko jingkia leno bingin ai kata ke development ka baper lemda ngila swa ban penbit penbiang ba way pakaway kinong sok ke jela jongi kilong safe kilong healthy kilong ki kamdon kanu ke jingpang ke stomaki te aka bakadu ngopi ngi invest bat mangi ki katim jongi ki minister prokhoj mjuyo thia mjuyo dem man kas ngi man ka step man ka met ka jimbut kam ka bomlong su bani keren barok ki officers jongi nadu chief secretary hadu ki baritam ka jimbut kam ya ka ni kalong ka bala sir kheba bat ha kata ka jimbut kam ken mapi ka jing pelut jongi mdu nasu ya ka praspa kloro ndai ka beskosi mangaklong ba ki don ki priu ki baong ba ya kata ka praspa klor ka ba pelut mangi kum ka sarkar hakwe dei ban ya da ya unu kunyang jingpang ki ong penmat ba kane ka sarkar ka dei ka ba bamsap ka thep sapla ka le kumne ka le kumta den rengan ya thu ipi ka jing sisa ka jinglut perkat ka poi hadu ko ba praspa klor bat kata ka praspa kloru ha kani ka next pinsayu i ka CAG report bat menekan ni ke beladep ru pilayu i kasi iji report ke bangi ngi ai sinayaru ngi pulut sanu ki ki dawai ki ki tier bat kumno wat kitu ki returnees ki bawan pai nang te deki sanpo ru po jar ngut ki khna ki bon pai nang te na po ki jaka ba per nadu nabari india hadu lapo india ki bangi haban tiker don ki hapsa khat sausngi don ki hapsa adu khan nyosngi kalong but free of cost na dong sedong tengong pi kita ki deki kam ki bangi le te hakajing ngau hi jong atang ko kalong ba kani ka experience ka ba ngim pat jo ko
bat banga kermen skem ba uniu kunyang jing pang lak unwan jiasu unwan shu bat nga kermen skem ru bagi nong song snong jong kejela jongi kidai ban nang ban sumari ladi nama daka jing wan jong uniu kunyang jing pang kau ngepi kapen kendit ben riulut jabro nadu nong kendong hadu asor nadu ubabe hadu bastat nadu uklung hadu gitemen te ngaso ma ka ka ba phi playa tai ple pensai hang ni kalong ka ba sisa ba les kalong ka ba sai bha ka ba ki bri ru baro kin sung tho ayu ke ni sarkar Meghalaya Democratic Alliance kala le ha ke ni ki sansnem ki bra le baro nadu ara jakat pra hadu ke ni ka por ka ba menta bat le se ka ba ka sarkar kala le ru kin long ki mati le se ki bam pak la pendep ru ladap ke sarkar le se kandang yai bersang banyai pendep yaki kat haipur ibakala tatale kan long kejing kemen ke bakrau bat kan long kejing job hiru ya ke sarkar MDA hi ke balabat ya ke bor sansana duk kasam ala jakat pra haduk kan ke por ke menta ting ak blai shubun ya pi ba preston kum sumbut menteri rang ba ya iba lak kemen rumbui kum menteri ki kampo yeng nang tai ba renek ton ru kum wei ni ki menteri jong sarkar bala pelai por khnang bajadan bat ngi ha kan ka me chia tai ka talk show bala penya do PCN kum lei shibun ka por ke jong pi be pila pelai na ka benta jong ni bat kum ju ru ki jing pensai ki jong pi nga ai kum lei ba pinyo usnam thumai ba suk ko ba kemen ba dap jing ku pinyo ki jing kwet jing kya kum ju ru ki para lo jong ni baro ki baju pet berabor ya kini ke channel ke jongi upet ngo cable news ba makiru kinyo yus nem thmai basuk ubakmen badap de kicingkur khu sudah bat ngida kermen ru ba hakas nem arjar arpulai habangin sayo ban penlong ya ki election seki yang do bar thawan jong ke jela Meghalaya inyo ban sai shu ya ki breu kinong mi khmat ki ban trei na ka benta ke jing bha na ka benta karoi kapar bat ki ban perkhat ru ya ka yap ka em jong kari bat ke chat ban riu hi barok kawai te kublai shibun na ka benta jong pi barok lai ngut ki bala pelai ya ka po bat kum juru na ai kublai sai sen pat ya barok ki ba pen ya ka ne ka jinga tai ke jongi ha ka ne ke chan me kublai shibun